Te ha kane ka por nga ai khublei nyngkong eh na ka bynta ïa phi ki paidbah kiba pynpeit ïa kane ka jingpynshai, ïa kaba la pynshai da ine iwei i paralok iba ïatreilang, ba ïaseng lang ïa kane ka jingpynïalehkai. Te nga ai khublei ruh na ka bynta jong i Trai Pung, Kong Iris Jyrwa, ïa kaba ngi la ïa shim bynta lang ban ïa pynkhwai lang bad i. Nga ai khublei ïa ki baroh khoit ki paralok ïa kaba ngi pynlong ïa kane ka kem jong ngi na ka bynta katei ka 15 tarik. Bad kaei kaba nga kwah ban pynshai ka long tang katne. Ki don ki paralok kiba phone ha kine ki sngi, ki ong, oh, la pynduna, mo, la pynduna ïa ki prize lane la pynhiar. Em, na liang jong ngi ngim shym la pynduna, hynrei kumba la thad ïa ka notice, kumba la pynshai mynne, kan long hi thik kumto. Te ngeit skhem nga trai ba ha katei ka sngi, kiba kwah ban wan hangne phim dei ban sngew artatien ei ei ruh em. Ka kem jong ngi ka ïaid beit. La ka long ha kano kano ka dur ruh, ka kem te ka ïaid beit, kan ïaid beit kumba ngi la thad ïa ka notice, kan ïaid beit kumta. Te khublei shibun, te ngin sa ïakynduh ha katei ka sngi 15 tarik ha kane ka jaka na ka bynta ka jong phi. Te ai khublei sa shisien pat na ka bynta ka jong phi, paralok kiba ju mlien ban ïaleit khwai. Te ngi ha kane ka jaka ruh ngi khot sngewbha na ka bynta jong phi ba kan long kum ka sngi ba ngin ïa kmen, ban ïa la kmen na ka bynta ban ïa khwai doh ha kane ka jaka, ha Independence Park, ka jaka kaba ka kylluid ka jaka parking ruh, ngin parking hangne hapoh madan Independence Park. Bad ngi sa la, ngi buh ruh katto katne na ka bynta ki paralok kiba jngai kiba ym tip ïa kane ka jaka. Ngi sa buh da ki khnam na ka bynta ban khlad nangto na jan pom ban ïaid beit hangne ka surok Rangmaw bad nangto khyndiat na ka don ka surok ba ïaid hangne hapoh madan Independence Park. Ngin sa ai sa duh khnam ba un poi beit ha ka jaka khwai. Te ka pung ka don hajan jong kane hi ka madan. Te ngin parking beit hangto, ka kali, ka jaka parking ruh kaba kylluid ruh kata kata. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh, ngin sa ïakynduh ha katei ka sngi. Te paralok, sa shisien pat ngi ai khublei ïa phi ki paralok ruh ba ïeit jong ngi nangne napoh South West kiba shabar ka district ruh. Kumjuh ba phi la ïa kyrshan ïa ngi ka group jong ngi na kawei ka por sha kawei pat. Te sa kane kawei pat ka notice khwai kumba phi la ïohi ha ki notice ba ngi la ïoh ban thad ha ka liang sawdong jong ki shnong lane ki district bad kumjuh hapoh ka district jong ngi South West Khasi Hills bad kiwei pat ki district. Te na ka liang jong ngi ngi kwah ban pynshai ïa phi ki paralok ba kane ka game hangne ha Independence Park kan long kumne. Kaba nyngkong 3 lak, kaba ar 1 lak, kaba lai 1 lak, kaba saw 1 lak, kaba san 1 lak, kaba hynriew 20,000, kaba hynñiew 10,000, kaba phra 10,000, kaba khyndai 10,000, bad kaba 10 ruh phin nang ïoh ha ka kyrdan jong ka 10,000. Te kin don ruh ki consolation prize 2,500 haduh 40 tylli. Te paralok, ka dur tiket kan dei beit kumjuh, 1,000 shi ryngwiang uwei u khwai. Te tang kane kawei ngi kyrpad na ka liang jong ngi ki nongpynïaid ïa phi ki paralok ba namar ka por buh jaka kan dei ha ka 14 tarik bnai 8 2025 naduh ka por 1 baje nohphai sngi. Te ngin ai por 1 kynta ban weng ki dieng ki siej. Te da kaba sngewrit eh na bynta jong ngi ki nongpynïaid, ngi kyrpad rit na bynta jong phi paralok ba ngin ïa bat ïa ka por khnang ba kan long ka jingïaid beit ïaid ryntih ha kane ka jingïakhwai dohkha hangne hapoh Independence Park. Namar ba na ka liang jong ngi ïa ki prize ruh ngi khlem pynkylla kumba la ïoh bna na ka liang sawdong ba ïoh shi don ba pynbna bakla ïa ka notice. Hynrei na ka liang jong ngi ngi ïaid beit shakhmat ïa kata, ïa katu ka notice kaba ngi la ïoh ban thad naduh na sdang. Te paralok, kat kiba lah ban wan kyrshan ïa kane ka game jong ngi hangne hapoh Independence Park, sngewbha ïa bat ïa ka por buh jaka bad kumjuh ruh ïa ka por ban sdang khwai, namar ka por sdang khwai kan dei naduh ka por 9 baje bad kan kut haduh ka por 3 baje nohphai sngi. Te paralok, sa shisien pat kumba ngi pynshai ïa phi ba phi la ïohi ïa ki YouTube channel ruh ba ki dohkha kine ki pung ngi la ïoh ban theh ha baroh jong kine san tylli ki pung ngi la ïoh ban theh ka la poi dohkha haduh 11 kwintal. Te na ka liang jong ngi kumba phi la ïohi ïa ki YouTube channel ba ngi la ïoh pyllait ïa ki dohkha prize bad kumjuh ruh ïa ki dohkha bam, kumba ngi la ïoh ban phiah kine ki pung ki la long ba ki dohkha kiba 2 kilo, 2 kilo shiteng lane la ïoh lehse kin poi haduh ki 3 kilo ki dohkha jong ka lak. Te nga skhem ba na ka liang jong ngi ki nongpynïaid ngi la ïoh ban pyllait kine ki dohkha ba kin dait bha na bynta jong phi paralok. Bad khamtam eh ba kan long ka jingishngaiñ ishit kata ka sngi namar ka dei ruh ka sngi Independence Day. Te na ka liang jong ngi sa shisien pat ngi kyrpad ïa phi ki paralok barit eh jong ngi ba ngin ïa trei lang khnang ba kane ka game kan nang ïaid nangne shakhmat namar kane ruh ka dei ka rangsin kaba nyngkong ïa ka group jong ngi ba ngin ïoh ban pynlehkai ïa ki game kiba kham shakhmat. Te sa ïa pynshare lang ruh ïa ka lucky draw namar ka lucky draw kata ka sngi ngin ai da ka pisa 1 lak, kaba ar 30,000, kaba lai 10,000 bad kaba saw 10,000. Te ka bai tiket kan dei tang 201 bad 302 tylli. Te sa Sa kynmaw ba ka por ban lehkai ïa ka lucky draw kan dei ha ka por 2:30 nohphai sngi. Te sa ïa wan ban kyrshan ïa kane ka lucky draw, ïoh lehse kan dei ka bok ka nusip jong phi ki paralok kiba wan peit kai ruh, ki nongdie jingdie bad kumjuh ruh ïa phi ki paralok baroh. Te sa kawei ruh nga kwah ban pynshai ïa phi paralok ba ha kine ki pung ngi la shah sngewbha ïa ki nongdie wieh, ki nongdie khñiang, ki nongdie, ïoh lehse ki don ki nongdie shaw lane ki nongdie shana, ki nongdie shana bakluid. Lane kino kino jing kiba kwah ban die tiar bam ruh phi lah ban wan, naduh ki nongdie shatri, ki nongdie tongsong, ïa baroh ngi shah sngewbha namar ka dei ka game ba ïoh lehse ngi ïoh ban ai bylla lang ïa phi ruh kumjuh. Te ngi pdiang sngewbha ïa baroh, la noh ki nongdie sha namar ba na ka liang ki trai jong ka pung ki kwah ban dih sha bad khamtam eh ba ki don ki trai shnong kiba die sha kane ka jaka te ïa ka jingdie sha die ja te ngim lah shuh ban ai hano hano namar ïoh lehse ki bun palat ki dukan kan long ka jingduhnong ïa phi ki paralok te sngewbha ngi kyrpad ïa phi ba kat kiba lah phi lah ban wan die jingdie ha kine ki pung, lait noh ki nongdie sha. Die ja te khublei shibun, khublei shibun. Te paralok rawan, peit ngan pynshai phi kane ka pung kaba kham rit ka dei ka pung kaba nyngkong. Kane kaba dei ka pung kaba ar, kane kaba kham heh ka dei ka pung kaba lai, bad katai shatai ka dei ka pung kaba saw, bad katai hangtai ka dei ka pung kaba san. Te paralok rawan, ka sngi buh jaka hangne kan dei beit kumba ngi la ïoh ban thad ki notice, te sa bat ïa ka por buh jaka. Te na ka liang jong ngi ki nongpynïaid ngin die beit ki tiket ha ka por 1 baje bad ngin shah ban buh ïa ki dieng ki siej ha ka por 1 baje bad ngin weng noh ha ka por 2 baje namar tang 1 kynta ngin weng noh ïa ki dieng ki siej. Te sa kane kawei paralok rawan nga kwah ban pynshai ban ha phi ki paralok rawan kiba shait wan kyrshan ïa ka game jong ngi ha baroh ki por kiba ngi la ïoh ban pynlehkai ba ka game jong ngi kumba phi la tip. Ïoh lehse na pdeng jong phi ki nongkyrshan phi wan ban kyrshan bun bha ïa ka game jong ngi hangne hapoh Pynsngew Jakrem, South West Khasi Hills District. Na ka liang jong ngi kumba phi shait ïohi lane phi lap na ka por sha ka por kumba phi la ïa sakhi hi, ngim ju bynnud ïa kata ka extra lane ki concession kiban ai tam lane kino kino ki jingai sngewbha na bynta jong ngi, ngin leh bha na bynta jong phi. Te nga ngeit skhem da ka jingwan kyrshan jong phi ha katei ka sngi ruh ngin ïoh ban kyntiew ïa ki consolation prize lane ngin leh da kino kino ki jingai sngewbha na bynta jong phi ki paralok rawan kiba kham long kaba shit kham shngaiñ ha kane ka jaka. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh.